Ka jing prek ka skra jela man penhe ya ka lingsoin ha umroi ribo district ka ya sya entah. Ha ka jing hia ban lum jing tip si katany umden mission bat umden arka la yo i bagi yeng breu ka bun ki pen pra khnang ban sna ya ka jaka mare bat ka jaka hier ka lingsoin. Handai ka wei ka baki nong chong snong ki sngu siam jing kalong ban ken ri no marma namar ba ka bor soka ka pha jing tip saki bagi dei ban mi no na ki yeng jong ki shua ka khat ru tari kalang kot ajar phon reu. Ha ka jing ekren bat ki katukan ningut ki long yeng ki apen pau bagi siam jing namar ba ka yeng ka bagi dang sina thamai kampat dep setia nama ba ka soka ka dang shu ai pisa hau benai nailul matau usnem bla dep bat ka dang long tang lai benai bat bun ki long yeng ki pat dep bat sinai ki yeng jong ki kat kum ki thu jong ki bun ki ni ki long yeng ki phet syak we ki jaka bat ki snong bat ki hap ban sina yeng thamai nama ba ki yak ni ki yeng ki badon ha ka ni ki syak ta ban pen he yek ling soin ki hap pen pra no pom kat kum bijing tip ka soka ka sewi ka bajaka ka do dos pa san po 6 square foot kat ba ya ki yeng ka pensyong dor kat kum ka jinglong jongki tang ha umden mission ki don khat we tali ki long yeng ki bahap ban pen prano nalo ki basyak ta ya ki jaka ki puta ha ka ba ka soka ka dep sewi ki la ban ka deu ba ka soka jara ka ya syak mak ban pen he ya ka ling soin umroi sa san haja san spa san po square meter na ka ba don menta san haja square meter khnang ban penla ya ling sun he ban wandem pat he na kategi jaka ka jing he ka jaka kan nong hal baro sipa haja san spa san po square meter kan thup ka barim bat ka bathamai dang sian ka mikha state pollution control board ka penlong ka jing singa paj ba halo kate ka kam kumbalong mentak ibala ban dem bat he na kan ka ling sun dei tang ling sun barit andai ondra sina pendap ya kan project thamai ki ling sun ba he ni ki airbus 320 bala ban kit bat penhap breu hadu sispa prapungut kin sala ban dem bat hena kat ing sun umroi na kaliang ka airport authority of india ka ong ba ka jing penhe kalong ya ka jaka mare ni runway bat kumju ya ka jaka hier bat keu ni ka terminal on ngem ro santli giling sun he airbus 320 ban jeng ha ka jaka onda de ban penhe ka ling sun giling sun nang ni kin la ban he ba sak sha mumbai Bengkulu, Chennai, bat sikwe gi nong ba kari India. Kani kan kentiu ya ke yok ke kot ke jela, bat kan kring susu ya ke nong wan kai na keleng kari bat na bari, ban hia bet sak ha umroi krem da don kam syu ban hia nilai sya kuati. Kisno gi bisa kta ha ni ke jingsim jeka ge dei saudong ka thany umroi na do umroi umden mission umden arka nongra bat kiwei nalol ke jeka spai.